Ka Dorbar Shnong Umskun, Ri Bhoi District, ha ka jingïalam u Bah Stephen Ksiar kum u Rangbah Shnong, mynta ka sngi ka 25 tarik u Lber 2022, ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ba dei peit ïa ka tnat PWD bad uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong. Ha kaba ha kane ka jingïakynduh na ka liang ka Dorbar Shnong Umskun ka la ai ruh da ka dorkhas sha u Myntri na ka bynta ka jingkyrpad ban shna pynbha noh ïa ka surok kaba sdang na ka Pham Rioh kaba poi ter ter haduh ka shnong Umskun, kaba la shah ibeiñ mynta la da kiba bun bun snem. Ha kaba ki nongshong shnong jong katei ka shnong bad kumjuh kiba na kiwei pat ki shnong kiba ju ïaid lynti lyngba na kane ka shnong, ha kaba ki leit rep leit riang ka la pynsyrtok shikatdei ïa ki. La ïathuh ba u Myntri u la kular ba na ka liang ka jong u un sa shim khia haba ïadei bad kane. Ha kane ka jingleit kynduh ïa u Myntri la ïaleit ban kyrshan lang da ki synjuk ki para shnong Pham Rioh Circle. Wan hangne hapoh Secretariat wan kynduh ïa i Bah Prestone Tynsong, iba dei u Minister jong PWD. Ngi wan ban wan buh ïa kane ka memorandum ka jong ngi ha kaba ïadei bad u surok rong. Ba ngi kum ki nongshong shnong ngi ïakynduh jingeh na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka ïaid ka ïeng, ha kaba ïadei bad u lynti u surok. Te ngi wan pynsngew sha i, ngi wan ban kyrpad ïa i ïa ka jingeh kaba ngi kum ki nongshong shnong bad ha kajuh ka por kum ki nongrep. Ngi wan ban pynsngew sha i ïa ka jingeh kaba ngi ka shnong ngi ïakynduh, khamtam ha ka por lyiur ka por slap, ban kit ban bah ïa ki mar ki mata jong ngi, ki mar rep ki mar riang ki jong ngi, ban poi sha ki ïew ki hat, sha ki surok bad kumta ter ter. Te bad sa kawei ruh khamtam ha kaba ïadei bad ki khynnah skul ha ka por lyiur ka por slap. Ki kmie ki kpa ki hap ban shu bah ïa ki khun ki jong ki 2 kilometer na ïing ban poi sha surok GS Road, ban poi sha ki skul. Te ka long kaei kaei kaba ngi sngew jynjar bad ngi ïakynduh jingeh ha kaba ïadei bad kane ka surok. Ka jong ngi kum ki samla ki rangbah shnong kiba shimti mynta ïa kane ka kam. Te kam na shuh na ka 50 60 snem ïa ka jingbym ïoh ïa u surok. Te ha kaba ïadei mynta te na ka liang jong u surok jong ngi u dei tang 2 kilometer. Te na ka liang jong i Sir Prestone i ong ba in shim khia ha kaba ïadei bad kane ka phang, ha kaba ïadei bad u surok jong ngi. Hangne na ka liang jong ngi ki rangbah shnong kiba don lang ha kajuh ka kynhun, synjuk ki para shnong kaba ka shnong Umskun ruh ka dei kawei na ki dkhot jong kane ka synjuk ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ki shnong ngi wan lang hangne ban kyrshan ïa kaei kaba ka Dorbar Shnong Umskun ka wan ïa ka ban buh ïa kane ka memorandum na ka bynta kane ka surok. Hooid, kane kam dei shisha tang na ka bynta ka shnong Umskun, hynrei kine ki shnong kiba marjan kiba don ha kane ka synjuk ki para shnong ki jong ngi, baroh ngi donkam ïa kane ka surok namar kiba bun ki nongrep na kine ki shnong kiba marjan, naduh sha Bangla ter ter shaduh sha Umryngsa, sha Umryngkdai bad sha Umshangling ruh ki don kiba ïaleit ban rep sha kane ka shnong Umskun. Nga lah ban ong ba ka shnong Umskun hi la dei kawei na ka pliang ja ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad baroh baroh ngi ïaleit ban rep, la ka long u kba, la ka long ki kwai ki tympew, ngi shah ïaleit ïa ka ban rep sha Umskun. Te haba ka surok kam biang ka buh jingeh ïa ki, 2 kilometer, 3 kilometer kin kit ïa u kba, kin kit ki mar rep, katno ka jingshitom na ka bynta jong ki. Te ngi ruh ngi la wan lang kumne ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, katba ïadon ei, ngi kyrshan ïa kaei kaba ka Dorbar Shnong Umskun ka wan buh memorandum bad ngi kyrmen skhem ba na ka liang ka sorkar lyngba i Minister in charge PWD ba long kajuh ka por i Deputy Chief Minister jong ngi, ba in shim khia ïa kane ka kam kloi kaba lah khnang ba ka jingsuk kan long na ka bynta jong ki nongshong shnong baroh. Haduh jan kumba phra tylli ki shnong kiba ki don ki nongshong shnong na kine ki phra tylli ki shnong kiba don ïa ki jaka rep ha ka shnong Umskun.